try hadu kini kisking asa haka dum kijing tho banga pule sha phang jong me kim la ban ai jing hun dur kmat ka bang ile se ka de tang jing ring dur kan tin jong me nga la pule tang banga kwan pu siao da kasur shibun ki yin ba khoi leng ba shibun ki jing prang yai lom kum ba don shibun ki sem lang brot leng ba shibun ki kan rat kan no ba bha kan no shisha ki dun shibun long pan yai kala nong shun pen ban ha bang im kot ka bor per khan pa pej man tang i ker teng jong me ki ka mai spa ki por lam ler ki thu khana ki pule ya kot ba ki jit kalan ti ba su ban yo jing i tam yo ya ka pha ki kami la de ki lam ki pa khoi thak ma du pa pa ha por thei ba ro ki a la bu la sat du nong thau kum taut ba kla ban kam ba tang ka chu phi ka ba krau u bri la ban pen tik na la pi hop ne pi pop kum tang snya ha ka man sim la de wat ting ya ka du jok taki hajar tali kini banyak protein jome nampang sudah kumwe being a human with a string like a puppet. I'm not a victim and you're not a culprit. In every infinite there is a bullet. Is it the karma or is it the blessing? Now who to blame cause no one admit it. Or should we trust and what to expect for? It's just you and me so let's accept it. Or shall we ask and who would be the answer? ay achwa ban yang harap sani hap jana chwa ya la de kum ta phi long tang ki nong but or bataya no ban mane u play u wan hak du ru breu na du dang rit ni play bar ngi u don ha jaka baro om de ta po ing mane ngam seo man toy ban ti pai ba bang de u riu nge shibun gi balang shibun gi nyam shibun gi tho ngam la ban be ji de hap deng jonga ban me nga seo kala biang ngam den kam pan i pai ba ki jing ker khu bang ala biang la da nga kwa ga khet ba le ngan ha ban but leng ti jong u breu ngam den kam ka brom per thei la da nga ya ban kam sin tu baro ki de tang ki tak ji penting pen ta me ba ngin put and re ga ba ham koridor ka de jing kuj udon non jing ya de hap deng jonga ban me angin tintang arngut hat nga seo arta jing ya lam ji lam ki bang ala juput tak jing keli sudah ka syaba pai ka syaba o bur singa i jis kau ya per kan hon ge lam sha jing ya shrut taki hajar tali kini banyak protein jome nampang sudah kumwe now